Katba dang pyrkhing bad pynkhlaiñ ïa ki bor pulit, kata ka jingnang kynrei jong ki kam be-aiñ ki la nang kharoi na ka por sha ka por, kaba la kylla long ruh ka jingma ïa ka lawei jong ki pateng ban sa wan jong ka jaitbynriew. Hynne ka step kata ha ka 15 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por kumba 10 baje eiei mynstep, da ka jingtrei shitom bad ka jingstad jong ki bor pulit ka Ri Bhoi District, hadien ba ki la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna halor ka jingdon jong ki briew kiba thmu ban shalan tuh ïa ka ksiar paka kaba long be-aiñ sha ka jylla Assam, kaba la wanrah na Lad Rymbai na Jaintia Hills. La ïoh noh ban bat da ki pulit jong ka Byrnihat Police Outpost ïa ki briew kiba thmu ban shalan tuh ïa ka ksiar be-aiñ, ha kaba kine ki arngut kiba la tip kyrteng kum u Sanborlang Khayong bad uwei u bar jylla ïa uba la tip kyrteng kum u Abdullah Hussein, kiba la thmu ban leit shalan sha jylla Assam da kawei ka kali Mahindra Scorpio kaba don ïa u registration number AS01 EJ 6407, bad hadien ba ki pulit ki la talasi ïa kane ka kali, ki la ïoh ban kurup haduh 20 tylli ki ksiar paka kiba thmu ban shalan tuh sha jylla Assam, kiba la shongdor haduh kumba 1 klur tyngka. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit bad lap ksai ruh ba ki dang don sa kiwei pat kiba don kti lang ha kane ka jingshalan tuh ïa kane ka ksiar paka kaba be-aiñ. हमको भी आ जाएगा मुश्किल है। बंद है तो ये। चलो, ये कब तक चला होगा? बंद ये नहीं है ना? क्या? राम सिंह मुझे।